Laitumkhrah. Em khôn wat xem cái pisa nang malem antai nga kami jong ka umkhmat lai ki tha yung Ronnie lali thau yin nga ka kami matam manong patay bisa phi ka jing tip lam jong ka consent jong ka khut ka kumasya ki ne kasni na kamte yin ki pa jong na kamte yin kami jong dakaspa dakap hokjo phi panta bishar mata anubati phi biawan kasni bayap ime junga khoblai sibol phi kami junga ka shong yim kumno na khoi kaman sem idon hame pansakriyo bangsa sitom namta jo phi panta ndai bantu panthem taka bahar jo bahar jo phi ma bia namar ba nga hikin ma ime keren jogi em khôn si tangkaru ngam kwa daka pisa jongki no malem em no malem ki che de phi bansa kriya ki mdai yanga ka kme jonga ka kren mata ngane ka don hapne dia ma